Menta kasngi hadin bayok jing ujor na kipat ba nongshim dawai na civil hospital nongpo bat ke jing lap jong ka wei kalong kemi ye ki kenja bilor hapo jong ka dawai kaseng khasi students union nongpo circle kalalit ben kendo eka district medical and health officer riboy. Hakani ke jing kendo na kaliang ka KSU ka dawai ka sorkar lingba ka office ka DMHO ban pensangye shisendan ya ka jing ayaw di udawai. Hadin kani ka jing kendo na kaliang ka DMHO riboy kala pentikna ban pensangye ya kiti gidawai bat ban phale biang ya katas ya kiti gidawai. Habakren shikilat pathai khubor usamla bayai shanlang kharshan lor General Secretary KSU nongpo circle ulaong bakani ka rukom ai dawai ka bu jingmai ki pai ba. Presentasi yang jini ka khasi student union nongpo circle ilawan bani kendu ya district medical health officer oleh nongpo prosedur stal nongpo adin ka jing yo komplain bahwa duwe long kami nane nongpo area hi iwan mentit dawai benon sim dawai nong nongpo prosedur stal nongpo ya dawai klung hapo jong ugilor dawai pat hapor ko lade pendi sisin namar ka jadi gorkom pendi sisin setiap mensi berjanjian menstep lade pendi yo dawai pat hapor mensi pat pendi yang di the dawai ko semoy adin ke jing the ni dawai ko semoy te ilapat ba ya ko yo ku dawai ko semoy don de bilor pai ha ku dawai da bede kata nak yang ni ko seng di ngeri komplain yang sikya kan merdor ban ilawan no mentang singi bendu itu district medical officer ne ko sedu stang ko bat nak yang jingi ni lai kran bat ki bor beri pe jong kan sibil ne bodi mecho bagi lephap persengi no ha yo ni dawai ba persengi so ka supply hang ne ko kacela jungi yo de dawai bagi dirinya so kin kuri ba hadu hadin peladap berkut kin kuri laun ne dawai ibit ulong ne umlong ban perenkam syaki pajba nomor kompetitif menta baya ki hospital sokar ki government hospital kin lab baya ki dawai ki dasin ki bagi ai ki ju ai be da ki dawai ki batat ki generic medicine kim ju ai digani ki brand medicine ki ba khambha kum ki long ki private pharmacy ki hospital private ni ki dawai ki ba ki dawai ba khamram ndai ha ki government hospital pat kin ai di dawai ba di ki dawai tat lam dong namar ba ki dawai e de ke ka ba long pat ke jingma ya ki duk ki sup namar ki bawan sa hospital sokar sa ki civil hospital kindai be tang ki bru ki ba syam jenjar ki bawan na kulinging beduk besuk namar ba kadai ka hospital na bentai ki jongki ki ba syam jenjar de ka sarkar pat kamdi ben kingsting lane kamdi ben sulet tang dem tang ba kadai kita ka hospital sarkar bagin ai kita ki dawai e kin ai ki dawai ki ba mulum mala namar ba kadai pat ke jing imbreu la jai e ya ke jing imbreu muno ben sing di bakli namar yaw ni dawai klung gila debdi klung ibadang terus nem la debdi sisen bat khabar sin don bok bilap no ti hang tu kini imne ba ki bilor ki berit ki bapai ki don ki baniro dengan try bawat ki rang baru kini di itu dawai kini yo bandi itu bilor kan posui ke bentapan dan kai ka ba nak yang jungi ka seng ni pharu ka khubor sa sokar bayuna dawai de ban khang lut habor ko state ka belia ba ki de ben le ya kan kuri ko biang bat hadin sing kuri sa pidin petit ba law dawai ibit biang bagin penunkam ban ai si ba namar kum bolong hadu menta yong ne dawai isuan menero nakaliang joga office joga DMHO district medical health officer kim sim madon jingtip sapang kata di hadin menta singi biung komplain jadi ka fast complain wat di DMHO diong jadi fast complain menta ka singi ndai jubha ya report ka test sa kasarkar ba kidawai ki babiet ki babiang ki balong ki bomlong ki jubha andre yang jinglap menta singi nalap fast menta singi ne possible stalong ko tenggim dei bagi wan tasni lo bagi keno ika civil stalong ko and ka staff to kabodon hone possible stal kendrai kejungan jungi kalau bagi lap ikum kini ja niwan namar bayau dawai bagi pimbiang ane ki wan rak nang ne possible stalong ko na ka office ka dimetro kadai wan bang supply jong government kidi bencing kaya kana ki wan rak dawai khasan arku sunduk la ku sunduk ki wan rak hane kini kemtip dawai long bumno ubobiang no bombiang ki se ki piniat bet ki adi benai supply ba ki ai bet namar kini kem dojing tip ki pha do dawai bos niru kini kem ai bet namar kem tip ki peteng steer den andre ka government nang ba supplier ning ka government lane ka company ke ba ki ben simkia ba kem te ben ai de ki dawai ki batan tang ba ki de ki ba ai lane ki ba hap kan sam e sa ki ba kane ka keruan nak yang keseng sa ka sarkar la wat health minister ba ki de ben simkia par do re kane namar